Na ka daw ka jingïai bteng ban nang ïakhun ïa ka khlam Covid-19 ha ka ri bad ka jylla, ki paid rangeit Khristan kim pat ïoh lad ban ïashim bynta ha ki program lum paidbah. Mynta ka sngi kaba dei ka sngi burom bad kynmaw kyrpang ki mynsiem ba la khlad noh, ne ka All Souls Day ha ka Balang Katholik, da ka jingpynïaid ki nongïalam ha ki diocese bapher bapher ki la shim da kawei ka sienjam, kata ban ai lad ïa ki paidbah ba kin leit thang mombiti bad buh syntiew ha ki lum jong ki baieit bathoiñ hashwa ka 2 tarik bad hadien, da kaba ai pahuh ruh ïa ka por khnang ba ki paid rangeit kin ïa ïoh ban ïashim bynta. Ha Shillong Archdiocese, kaba ki paid rangeit na ka liang ki parish man la u snem ki ju wan ban shim bynta lang. Hynrei ha kane ka kynti na ka liang ka jylla niam bah Shillong ryngkat ka Parish Pastoral Council ka la pyndep ïa kane ka sngi da kaba pynrung briew tang 50 ngut, ba kynthup ïa ki lyngdoh, ki brother, ki dkhot ka PPC bad katto katne ngut ki volunteer, bad bud ryntih ruh ïa ka jingbthah ka tnat ka koit ka khiah. Ha kane ka sngi la tyrwa ïa ka Mass bakhuid da u Reverend Father John Madur, ba dei Diocesan Administrator ka jylla niam bah Shillong, ha ryngkat ka jingïadon lang u Father Pascal Lyngdoh, Parish Priest ka Cathedral, u Father Bernard Laloo bad kiwei kiwei ki lyngdoh. Hashwa ban sdang ïa ka Mass la don da ka jingduwai bad plie shuwa ïa ka lynti ïaid bathymmai na ka bynta ka jaka tep ïa ki lyngdoh ka diocese. Bad hadien ka Mass la pyndep ïa ka jingkyrkhu ïa ki lum jingtep da ki lyngdoh kumba ju long. Ngi duwai na ka bynta ki mynsiem baroh kiba la khlad noh. Ngi duwai kyrpang na ka bynta ki mynsiem kiba thiah ha une u lum kyntang, ki mynsiem kiba la khlad la slem, ki mynsiem kiba dang shu khlad ha kine ki snem, ha kine ki bnai, ha kine ki sngi kiba la dep. Ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi kyrpad ko Trai, to shahshkor ïa ki jingduwai jong ngi, ba kumba ka jingngeit jong ngi ha u Khun jong me uba la mihpat na ka jingïap ka ïoh ïa ka bor kaba thymmai, kumta ruh nang pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi katba ngi ap khmih lynti ïa ka jingmihpat ki shakri jong me. Da u Trai jong ngi u Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ngi ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ha kane ka sngi ba ngi ïalum lang ha kane ka jaka halor une u lum kyntang ban duwai na ka bynta kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ngi kiba la leit noh sha U Trai. Ngi pynlong ha kane ka jaka kumba la batai na kaba sdang, namar hangne ki don ki lyngdoh jong ka jylla niam kiba la leit noh hashwa jong ngi, bad namar ba la pynitynnad ïa kane ka jaka pynsuk ïa ka rukom leit rukom wan. Te ngi pynlong ha kane ka jaka artat ka biang na ka bynta katba ïa bun briew, katba ïoh ka jingbit. Ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka sngi namar u pynkynmaw ïa ka jingngeit ka jong ngi. Mynhynnin ngi la rakhe ïa ka sngi burom jong ki riewkhuid baroh. Mynta ka sngi na ka bynta ki mynsiem kiba la khlad noh, bad baroh kiwei pat ki sngi ngi rakhe na ka bynta jong ngi. Namar kane, ha ka dkhot ba 9 jong ka jingphla jingngeit jong ngi la ong, nga ngeit ha ka Balang Bakhuid. Nga ngeit ha ka Balang Bakhuid, nangta ter ter pat ha ka jingïasyllok jong ki riewkhuid. Nga ngeit ha ka Balang Bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid. Te kaei ka Balang? Ka Balang ka dei ka jingïasyllok jong ki riewkhuid. Ki riewkhuid kiba la poi sha bneng, kiba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ki. Ki riewkhuid kiba ngi la ïa im lang, ki riewkhuid kiba ngim ithuh, ki riewkhuid haba ngi duwai, kiba ngi duwai, ki riewkhuid haba ngim ju poi kynmaw, ki riewkhuid kiba la mih na ki ïing ki jong ngi, ki riewkhuid kiba la ïa ïaid lang bad ngi, ki riewkhuid kiba la mane lang ïa U Blei bad ngi, ki riewkhuid kiba la ïa kynjut ïa ki kti jong ngi, ki riewkhuid lehse wat kiba ngi la ïa mai ïa nia ruh. Mynhynnin ka dei ka sngi burom jong ki. Ki don baroh ha bneng, ki ïaroh ïa U Blei. Mynta ka sngi ngi duwai na ka bynta kane kawei pat ka kynhun jong ki riewkhuid, ba kata ka kynhun ka dei jong ki mynsiem kiba la khlad noh. Ki mynsiem kiba la khlad noh, kiba la leit noh hashwa jong ngi, kiba ngim tip lada ki dang donkam ïa ka jingduwai jong ngi lane kim donkam shuh. Hynrei ka kam jong ngi kiba im pat ka long ban duwai na ka bynta jong ki, namar kim lah shuh ban ïarap da lade ïa lade. Hynrei ma ngi pat kiba im ngi lah ban duwai na ka bynta jong ki. Bad hynrei ma ki pat ki lah ban duwai na ka bynta jong ngi. Te ka don ka jingïasyllok hapdeng ka kynhun kaba la jop kaba don ha bneng bad ka kynhun kaba don hapoh ka ding pynkhuid bad ma ngi kiba dang im dang ïaid ha kane ka pyrthei, namar ngi ruh ngi long ki riewkhuid kiba dang ïaid lynti, ki riewkhuid kiba dang don ha ka jingshah hikai, ki riewkhuid kiba dang don ha ka jingïaleh. Bad kum kawei ka met, ka balang kaba long ka met jong U Khrist, kum kawei ka met ngi baroh ngi long ki dkhot ba im jong U Khrist, ngi baroh ngi long ki dkhot ba im jong ka balang ha kaba U Khrist u long u khlieh. Bad kumta ngi don ka jingïadei iwei bad iwei pat.